Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ngi ainguh bad ngi sngewnguh ïa U Blei ïa kaba U Blei u pynlong ïa nga, pynlong ïa phi kumne hapdeng jong phi. Kane ka kabu U Trai ai ïa ngi, ka dei kaba u ïeit ïa ngi, kaba u isynei ïa ngi, ïa kaba ngin ïohsngew bad ïa kaba ngin shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba kynta. U Blei jong ngi u long babha. Ko ki khun jong U Blei, to ngin ai sha U Blei ka burom, namar ka dei ka jong U Blei. Nga ai khublei ïeit ïa phi baroh ki khun kiba ïeit ki jong U Trai. Uwei pa uwei baroh jong kane ka por kaba kynta, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka jingshakri jong ngi lyngba ka khubor ka jong U Trai. Ha ka kyrteng kaba don bor jong U Trai jong ngi ba long Jisu Khrist, nga ai khublei ïeit ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Ka khubor ïa kaba ngin sam hapdeng jong phi, kata ka long kaba U Blei u kylli na ngi kiba ngeit, ngi ïeit ne em ïa U Jisu? Ka nongrim ka long ka dei na ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa pule lang ha kane ka por na ka gospel jong u Ïoannis, 21 lynnong, ka dkhot kaba 15. Ki kyntien kiba ong kumne: Kumta haba ki la ïa bam ja step, U Jisu u ong ha u Simon Petros, Ko Simon u khun u Jona, me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine? U ïathuh ha u, Hooid ko Trai, me tip kaba nga ïeit ïa me. U ïathuh ha u, To bsa ïa ki khun langbrot jong nga. Kine ki kyntien ka jong U Blei ïa kaba ngi ïoh ban ai ka jinghikai hapdeng jong phi kiba thrang bad kiba sliang ïa U Blei. Haleluya. Haleluya. U Jisu u kylli ha uwei u nongbud jong u, ba u dei uba ngeit jong U Blei, u dei ruh uba shlur bha na ka bynta U Trai, ba u dei Petros. Haduh lai sien u ong kine ki kyntien ha u. U ong kumne, Ko Simon u khun u Jona, me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine? Une u shakri jong U Trai, uba ngeit jong U Blei, u nongbud jong U Blei, khlem da pynslem, ong, Hooid Trai, me tip A Blei kaba nga ïeit ïa me. U Jisu pat u ïohsngew ba u da sei ki thylliej jong u, ba u da ong ha U Jisu, Hooid Trai, me tip ba nga ïeit ïa me. U Jisu ruh khlem da pynslem, u ong ïa u, To bsa ïa ki khun langbrot jong nga. Haleluya. Kine ki dei ba kita ki ktien ba mih na U Blei, ïa kaba ngi mynta ngi pdiang, ngi ngeit ïa kine ki kyntien. Bad kine ki kyntien ka kren ïa ngi kiba ngeit. Kine ki kyntien ka kren ïa ngi ki nongbud ki jong U Blei. Kine ki kyntien ka kren ïa ngi ha kane ka por kaba kynta, ïa kaba U Jisu u kylli ïa ngi ki longkpa. U Jisu u kylli ïa phi ki longkmie. U Jisu u kylli ïa phi ki khun samla, kynthei shynrang. U Jisu u ong, Ko ki longkmie, ko ki longkpa, ko ki khun samla, phi ïeit ne em ïa nga? Ong U Jisu. Kine ki jingkylli ka jong U Jisu ïa ngi. Te nga ong ïa phi, lada phi don ka dohnud kaba ïeit ïa U Blei, phi don ka mynsiem kaba ïeit ïa U Blei, ka jingim jong phi phi ïeit ïa U Blei, wat pynslem ban jubab ïa kane kaba U Jisu u kylli ïa ngi. Ong beit, Hooid Trai, nga ïeit ïa me. Nga ïeit ïa U Jisu. Nga ïeit ïa U Blei jong nga. Haleluya. Na pdeng jong phi te ngam tip phi ïeit ne em ïa U Trai. Balei ba U Jisu u kylli ïa u Petros? Balei ba U Jisu u kylli ïa ngi kiba ngeit? Phi tip ne em? Hato U Jisu um tip mo ïa ka dohnud jong ngi? Pyrkhat phi. Hato U Jisu um tip mo ïa ka jingmut jong ngi? Hato U Jisu um tip mo ïa ka jingim jong ngi? U Jisu u tip lut baroh. Ngi lah ne ban buhrieh ha khmat jong U Blei? Kano kano, phin ym lah, ngan ym lah. U Jisu u ïohi lut bad u tip lut baroh. Te balei ba U Jisu u kylli haba u tip? Phi tip ne em? U Blei u sngewbha eh. U Blei u shem sngewbha eh. Lada nga jubab da u thylliej jong nga. Lada phi jubab da u thylliej jong phi. Ban ong, hooid Jisu, ha khmat jong U Blei. Ha khmat U Trai, ha khmat U Syiem, ha khmat U Blei jong ngi. Ban ong, hooid Trai. Hooid Blei, nga ïeit ïa me Jisu. Haba U Jisu u kylli, bad ngi ruh jubab. Hooid Jisu, nga ïeit. U Blei u shem sngewbha ïa kata. U Blei u sngewbha eh ïa kata. Nga ong ïa phi ko ki khun jong U Blei. Lada ngi jubab sha U Blei ban ong, hooid Trai, nga ïeit ïa me. U Jisu u hukum ïa u Petros. U ong, to bsa ïa ki langbrot ki jong nga. Haleluya. Ïa ngi kiba ngeit, ïa phi kiba ngeit. U Jisu u ong ïa ngi kumne na ka gospel jong u Ïoannis, 14 lynnong, ka dkhot kaba 15. Lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum ki jong nga. Shisha lada nga jubab sha U Blei, hooid Blei, nga ïeit ïa me. U Trai u ong, lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa kaei kaba nga hukum ïa phi. Haleluya. U Trai u hukum ïa nga ïa phi, kaba ngin ïeit shisha ïa u da kata ka dohnud jong ngi. Da kata ka tynrai ka dohnud jong ngi. Ong na ka gospel jong u Lukas, 10 lynnong, dkhot kaba 27. Men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me, da ka mynsiem jong me, da ka jingmut jong me, da ka bor ka jong me. Bad u paramarjan kumba ïa lade. U Trai u ong, lada phi ïeit ïa nga, sumar, kohnguh ïa kaei kaba nga hukum ïa phi. Ka mut ïeit shisha da kata ka dohnud ïa U Blei. U Blei u kwah ïa nga ïa phi ba ngin shakri ïa u, kaba ngin kohnguh ïa u. Bad U Blei u hukum ïa nga ïa phi ban leh ïa kata kaba u mon ïa nga, uba mon ïa phi. Ko ki hynmen ki para, ko kiba ïeit ki jong U Blei, haba ngi shakri ïa U Jisu, shakri da kata ka dohnud kaba ïeit ïa U Jisu. Haba phi kit ïa ka kam ka jong U Blei, kit da kata ka mynsiem kaba phi ïeit ïa U Blei. Haba phi bud ïa U Jisu, bud da kata ka dohnud ka mynsiem kaba ïeit ïa U Jisu. Haleluya. Haba phi leh ïa ka mon ka jong U Blei, leh da kata ka jingim kaba phi ïeit ïa U Jisu. Leh da ka jingïeit ïa U Blei. Leh da kata ka jingim kaba ïeit ïa U Jisu. Haba phi ngeit ïa U Blei, ngeit da kaba ïeit ïa U Jisu. Bun kiba ngeit ïa U Blei kim shem ïa kata ka jingïeit ïa U Blei. Ki long Khristan, ki ong ki dei kiba ngeit, tang ka dohnud jong ki kaba jngai na U Blei. Ka jingïeit ïa U Blei ruh kaba jngai na U Blei. Te nga pynkynmaw ïa phi, nga ong ïa phi, haba phi ngeit ïa U Blei, ngeit da kata ka jingim kaba phi ïeit ïa U Jisu. Ïeit ïa U Jisu. Ïeit ïa U Blei. Kane ka por U Jisu u kylli ïa ngi ki long kpa, kylli phi ki long kmie, ki khun samla, phi ïeit ne em ïa U Jisu? Lada phi ïeit ïa U Jisu, ong ha U Jisu, hooid Jisu, nga ïeit ïa me. Lada phi ong ha U Jisu, hooid Jisu, nga ïeit ïa me, U Jisu u hukum ïa phi. U ong, shisha lada phi ïeit ïa nga, sumar ïa kaei kaba nga hukum ïa phi. Sumar ki hukum ki jong nga. Kohnguh ïa U Jisu. Leh ïa ka mon jong u. Im ha ka jingim ba pynsngewbha ïa U Jisu. Bud ki dienjat jong U Jisu. Shakri ïa U Jisu da ka jingïeit. Haleluya. U Blei un ban kyrkhu ïa phi na bynta ka burom jong u. Nga kwah ban duwai na bynta jong phi kiba sngap, kiba shahshkor ïa kane ka jinghikai kaba lyngkot. To ngin duwai. Nga ainguh ïa me Trai. Nga ainguh ïa me Jisu. Ko Pa, nga ïoh kane ka kabu, nga ïoh kane ka por ban sam ïa ka ktien jong me hapdeng ki khun jong me. Kyrkhu, A Blei, ïa ka ktien ka jong me. Kyrkhu ïa ngi ko Trai. Ka burom nga ai sha me. Ka jingnguh nga ai sha me, A Blei. Nga duwai, nga pan ha ka kyrteng Jisu. Amen. U Blei un ban